ka jingja ka basngusi ka laja ha ka step kat artarik na wing arjar pusaw ha ka Shillong Rimynñiar nong stoin ha ka ba way Nonghikai Skul ubala san post nam kerta baltip kerteng kumu boxstar solang na po ka Shillong mau klam nong pendeng uladu ay la ka jingim Hadien ka Jingïakajia bot way brio baltip kerteng kumu upis wel langren ubadei Runar ubal subadong keti banle ya ketika kam urang ba Shillong kawa lendo laong ba katay ka jingja kalaja hakapor kumba shibaji ay step bad laong ba kitay gibrio Jingïakajia kat Haduh ba utay upis wel langren ulapron kam sundan dakatari ban ot na Pdot jong te Nonghikai Skul hakaba ulaklat no nakadaw jong ka jingmen saw ka bajur bat ka balajaru hajan ka yeng jong te usuba nong penyam Hadien katay ka jingja ka basir khay te Runar ulapet no bag na katay ka jaka Henry da ka Jingïakajia ki bor sin charge nong bat ki pai ba la yo ban kem no yo te brio bat IT sa ki bor pulit ki bang tokit pnya halor katay ka jingja Habatien pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya